perlok perjo saya siempre yang sebagai pi syakani gue pakai video hakani gue pat kesni kemudian bon pi video pet na kapor ban mata sing don khubor ka best tam na ban jubi kham tam na gitu ki blawan ban message nga ban kli nga link bag Instagram lani what hapo comment section kumju ba kumnu bakut ngala ban yo ki jingirap na kalyang sarkar kham tam ni le da ngam pat don ni ka kam ka jam ka bet ka biang ti kani ri ka buk share nam ta jong pi nam ta jong baro khoi na padeng jong pi lada pi de ki nong song jong kani ka jala ka jong ni compare la pi de na kanu ko district la compare la pidai nak kanu nuksnong hendai kani kadi na bata jong pi tis ngap ha hadu ban ku chini video khana makan batai hadu ko dor pi pila ban yo ini kijing mentoy ban ngaru nglayo ini kijing mentoy da ka bayadon benta badak babur nanti yakini kijing don kam ki bang lawang ki ba ngala le hakini khinat snem ki bladam bat ngako ai pi ru pi pinde khumju ba pi pin yo ban mat kita kijing mentoy ba ite ki lat jingarap ki ba bun ba ki ba ka sarkar kala ban kershan ni pi hakikam ki jong pi ba pi le ti ki ba bun ba ki perlo ki jongi na kapor ki la juan ban kli ba ki ong bangi dan ni kata ka jung thmu ban le ya kanil ni kata kam la kalong ka kam ke kam bandong ba kwa ban le shimet ni kalong bar ka kenhon bar ki we tin re ki ong bat bangi ngim sngo don lat ngim sngo don jaka nomor ba kabningkong kadi kapisa ngim don kabar kadi ke jing tip ke jing nang ngim don kabalai ki ong ba ngi don e shlu shi ki nong kendong ki ba jinjar ba ban tip lut na dong shadong ba ban yo e kata ke jing yarap bat ki we ka basaw la ban nong ke jing sha ken nong nong no ke jing bam ai ke jing kershan la kalong nakaliang kayeng kesem la ni wat nakaliang jong kim na salang ni bat ki perlok kumju ti ba kum kini ke penlong ki babun ban diau ban du sim tin re lingba jong kani ke ba ngan batai pi menta kani kala ban yarap pi pinyo kita ki jing yarap ki babun ba habaro ki liang la kalong ke jing hikai na ta jong pi la kalong ka pisa ke pi lain ban kershan ni pi la kalong ke jing nang ke jing tip ba ka bat kumju ru ya ki mar ki mata ha ka ju ko poru ya ka yau ka hat ka ba kani kala ban ai pi namar ba ki babun ba ki parlo ko jing kinang e ban shna kinang e ban penmi kinang e ban le ki kam ki jam ju ki ten re ka yau ka hat kim dan ti lingba jong kani phila ban yo ti iwe pi we na jong pi yo pi don ni kani ka chance pi don ni kani ka lat ka bu phila ban yo hadu arlak tingka bat shilak tingka ru kumju ban ka de tar na bata kita ki nyo pusan ngot ki bala banwan chakmat na bata jong ko we challenge ka ba ka sarkar ka labu bat kata kamni ka challenge bandong bangingin ya siat marbul leni bani siat sim leni ben le mau kenting bat ki we leni bawat ban le competition haki rut ki kyar jong ka lenti singken kamde kumta thenre ka challenge ha ka be de ba kam ka jong pi ka challenge ka be de ba jimu chu berkhat jong pi ka plan ka jong pi ka idea ka jong pi ba kumnu pi phila ban sengi ka kam ka bala ban long ka jimu toy nam ta jong pi ning kong bala ban wan ra ya ka kamai ka ji nam ta jong pi ber kumju ru kan long ka jong kurkhu nam ta jong ki we ban plela plenti ba ban ai kam ru ya kem lang salang hi bro hoi tilar pidon ya kanu kata ka model ni kata ka idea bat ki we phila ban wan menta ban register hakani ka prime Meghalaya ni ka prime hub ke beki ka badan ya ka office jong ki hang te hapo hati hapo pulu hang the ti phila ban enroll ila di ban register ila di dabata jong kani ka prime hub Meghalaya ka phila ban yo kita ki jingerap ki bun ba ban menta kala apply ya kata nomor kani kalong sistem bakala apply menta ya kata registration jong ka da ka phila ban link na sabu ikaling hapo jong description la ni phila ban phone ki number bang sabu baro kha jani comment section ma phila ban call ki khanam phila ban rap phi banai ki susu ko jong batai bu kumno phila ban register ro wood khanang ma phila ban yo ban pendap iti ki form ban ki be khanam kan long ko jong ban toy da jong phi kan ko jong ban toy da jong ki babun ba ki bala lesi ki ba up khmi lenti phili ki ba up ki ba shania apin da kam ka jam baru kumju ru ki badan kam lesi ti ki mar ti ki idea jong phi ka ban le ki dan ki parlo ki jongi ki bala wan shanga ki bala yo menta ban dan menta ba prime bar ki bala yo ru ya ta ka jung siu ka ba arlak tingka khlam da don kam jung kali we hi ba phi la job ita ka challenge ka ba mod kumba life ho sangut na kita ki ba yuan shahmat na kata ka nyop sangut life sangut phila ban yo mar ar lak tingka bat ki sau phongut ki bawan hadian ki yo mar shilak tingka ti don ni ki parlo ko jongi ki bala wan ban kali na kum ni hi ba kali ba comment section kumno
baku ban register kumnu ngila ban yo pakom ter kilawan bat ngelayo ban batai bat ngala batai ru hagi babun ki benta mention snam kata di mention snam bat menta ki kilayo eta ka khusnam kilayo eta ka reward bai eta ka award bat kumju menta ki dang don happening ke training khana bikila ban pen bahal ni kumnu bikila ban yo idea ya kata kamu jongki kamumut ke phidi ban don pat ka idea ka bala long kam lupa kali pila di ban don ni ka idea ba pisngu thu ba to kani ka kijat kam ni kijat jingsna ba ki beriu kila ban thiet dan kila ban wan ra ya kata ka kila ban wan ban wat ita ki mar ke jongpi ban lesi ke bala ban pin khiru ya kata ka kamai ke ji hakim lang salang na bata jongpi ban bata jong kita ki beriu dan ni nata jong ki pajbahi bro khai ki bala ban wan ban thiet ita ki mar na kaliang jongpi lani na phi bakan lo jing mentoi na bata ki babun te la phi kwa jing tip shushu ka don kani ka jing ya kendo lang ke banlong hakar pui terik hangte hapo All Saints Hall ke baderu ke ban rakhi ya kani ke World Entrepreneurs Day ke bade ke ban hap hakar pui terik mentau pada August ke bomut hakani ke sengi palai ke ban wan hoi menta susamo kandong khat ne kanyo ke pra khat kandai airport pui ha kasi palai ke ban wan kandon kani ke biki khot ke World Entrepreneurs Day ke bangi kin celebrate kin rakhi ya kata ka jing ya kita ki kata World Entrepreneurs Day ke ba rakhi ya kata ka jing long ka jing sengkam lejong jong ki babun ki perlok ki jongi ki balong hakani ki jela ka jongi ki ban nasyak ki babun ki jaka ki wan nang te ban peni ki mar ki mata jong ki ban ka jo ko por phiru phila ban yo jing tip ba kumnu phila ban le ya kani kumnu phila ban yo ya kata ban job ya kata ka khusnam ban ka jo ko por ba phinyo ite ki training ban ka jo ko por phinyo e ka jing kursan na bata ta kam ka jong phi ti wan ha ka te ka jaka da ba phi wan ha te ka jaka phinyo jing tip company pin kam yo ya ki jing pin shairu ka jo ka por na kini ki nong elam kini ki officials vede jong ka prime bada ba piwan tu pin yo mensim ru na kita ki entrepreneurs ki bala don hang ta ba kanu dur ki yo mat kita ki jing erap bar te ki training bar ki we ba pi pin don hang tu ti ngarungan sadon hang tu ka jaka hang tu ka sngi ti ba pi wan hang tu sngi kan erap sibun ban pin shai pi ban pin tip pi ba kanu dur ba pi la ban register le di ba kanu dur ba pi la ban job ya kani ka jing mentoi ba kata ka jing lesen nong ka jing yarap ba pi pila bnyo na leng sarkar mo kala suk ba mata pi pinyo ban yo ita ka jing kersan ha ba ide ba kam gujong pi ba pidan kam hi kalong ba pin wan shakmat ba pin wat ita kilat lenti kani kani kata ka poster na bata jong ka ketika World Entrepreneurs Day ka ban no ka arpui tadi jong benai August mentau benai arjan husan hang tibu All Saints Hall skop ha ban wat om klet nadu spo buji hadu nyo buji damit wan hati jaka pinyo ibun ki mar ki mata jung perlok jongi pada kujo ko poru kandon ru jing batai lesi la pidon kam nakaliang jini ka official bro khoi takla wat dom klet kani di kabuk share jong pi wan shakti jaka pi pinyo yakini jing tip badru kan lo jing motor da jong pi pada lagi yang kesem bro khoi ngasabu ki link ngasabu ki number phone ngasabu bad ki jing don kam na bata jong pi khna ma pi pila ma sung thu da kanu ru kom ba pinya chakmat alor kani but kaban kham shai bhai pi ka de ba pin wan me hatu sngi khnam kan rap pi be pi pin su thu kham ba be de ba kani ban tamo ki kloi ban rap ki kloi ban prepli la pi ba kamdon ke jingle silang khamat inu ru tele pi wan na kanu ku snong na kanu ka benta jong ka jilaru le pi wan be hang ni kini rap pi la kalong le pi kwa kren de khtian panar de khtian khasi ne de khtian west ke jongi ne da kanu khtian sngo ba ban wan kini rap lu di pi ban petsung thu pi hagar kom ga bade ting se siam pi we pa video porlog ngatrail shak sing se siam pi we pa video ti se phone ni number ba se register no menta wood khnang ma pi phin numdu ya ita jik man toy luis mo porlog piaso